Kublai session parlok epi baro bat ngapriang sung bhai pi sha kaneka channel kat bangi puli ka tin ka jong blai menta ka sngi ipoi hakal nong ka balai ka bakran phang kidur jong ka shong kha shongman ngadon bat yakmen bat kinjai hakane sngi priang sung bhai pi baro arngut sha kaneka jing ye puli lang ka tin ka jong blai te tongni duai kat bangi sedang ye ka jing puli ka jong ablai kupa jing bah peneng ngi aingu eme kaneka por ba me yalamingi hakane khlimat kabangin pulai ka tin ka jome yarap ingi bang singop tho manesam ya ka khubor lamba ka sabat school sekiwai kar khu yingi baro wai piwai ai ka jing start hangi bangila ban singop tho ka tin ka jome ha ka tung jisungi dwai amen ka jinga pulai jungi shphang kidur na ka shongkha shoman kumno kini ki jinga tho khana shphang ki longying jong ki briu ha ka bible ka kadeu yingi sha ujisu bat ki yathu yingi ya ka jinga dai ka jungi bat ublai kajing ya pulai lendet jungi hakane ka sngi na ka jingput pau kolnong ka ba khat khandai ka khot ka ba khandai ka tin jong blai ka ong suk kita ki bala khot sha kata ka jing khawai met ka jing shong kurim u khon lang brot balula ong ru hanga kini ki long ki tin ki ba shisha jong blai kalong ka basngu tanat ban sha khot sha ka jing khawai shong kurim dai hatu pila ju sha khot sha ka jing khawai shong kurim ngangai babon nang ngila jusa khot sya ka jing khwa shong kurim jong ki ba hayeng asam jingi ki parlok ki jongi bat kalong ka ek basung tanat ban lech sakhi ya ka jing ya shong kurim jong ki sijur ha ka sing ki ba panya tho eki ka jing ya te kular jong ki hapreng arngut ka balang bat ublai ban ya shong ya sa hadu ka bakut jong ka jing im ka jong ki nangta ngi yo i ba ha ka jing ya puli jongi ya ka tin ga jong play hangning in shem ba ki don ki long ying ki ba ka don ka shong kha shong man ka ba bet ka ba pha ba don ki long ying ki ba ya kendo ya ka ka bom sngu tanat ha ka jing ya dai jong ki shilok chitinga ka don go we ga jing tho khana ka ba arngut sijur ki la tho ha ka we ga sngi bat ki la ya bam smai hikmat jong pastor bat ka balang baro ki la sakhi ki ba heng sem baro ki parlok te kilai rai bania syong bania sa rengkat bat kumta kiliat ya te jutang haku we sngi une ulok ulalait be mrat syaklau bat jarang khat ata sngi ba ka dengim kala yo ban prat ya ka khmat jung bat ulas sniudur bat ka suntur jung uru kala jot ti kan ni ka kenthe andala poisa ying kami thu su ya lau jong tunga bat ulong bangadei ulok chumpi mar ka dengim kala wan bat kumta kala kenrup yanga bat haduk mentang la sniudur kumne tik ong mentang tre syu bania syong bat pi namar ba pilalong kumne kala don kata ka jing bom sku tenat haka bania syong bat unamar kata ka jing syam jong une ubreu te ula ong yaka hatu pim kan mau ba ngilaya bam sma tu sngi bangini syong ni sa rengkat haduk ka bakut jong ka jing im jongi bat kala ong pastor proklem ong tewal ada prat ka dengim ye phiro ngine syong baik kumtang yu iha ki jing ki babon jong ki long ying long sem yaine ha ka syong kha shaman bat ki long ying ki long sem te kumtaru ha ki preng ki jing jongi bangi kendo ha ka perthai kum ki nong bot jong jisu hatu ngin kan randin kum ki khot jong ka balang kum ka balang kani kal nong jongi ka yathu yingi ya ka story ka ba sngutanat chapang ka syong kha shaman nyu i ba ublei ula seng yak ya ka longying jong kibreu nadu ka kper eden ubreula ula seng ya ka shongkha shoman nadu ka kper eden bat ka long ka ba khoj bat ka long ka ba kentang bangim dai ban le kai ya ka ni ka shongkha shoman ban penjot ye ki longying long sem jong kibreu bat ban le ka ka bom sngu tanat ha ka shongkha shoman bat ka bible ka yathu ingi ba kile long ka we ka do bat ka we ka snam nga kwa ban ong ye yakmen ban puli na ka genesis kolong ba ar got khot ka ba ar phulai bat ar phusan dengan pule genesis kolong ar ba phulai do phusan ka ong bat u adam ul ong kane menta shisha kolong ka sing na kising jonga bat ka do jonga ya kane ken en khot ka briu namar ba la shim ya ka na ubriu namar kata ken ubri un ino ila kupa badila kakmi bat unin he batla katanga bat kin long ru ka wei ka do te kila long ki baleng khuj baro arngut te ubri bat katanga jong u bat kin omsyam singau le ran wow kublai shibon
kane kalong ka ai ka bas ngutanat ublay ubu ya ka syong kha syaman ba u Adam ulalong marway ba ublay yu iya ka jingdon kam je u haswa bangine syong kurim ngide ban sngutu ya ka jingdon kam jangi bangin shu syong lok tang bangi la ya it klem dadon kam don jam nyu i ba u Adam uladon ka kam ban tray ba ublay ula thau ya katakan nong ya rab ban sumar ban ya tray lang ba u ha ka keper eden nang tang yu i ba hadin ba lai syong kurim ublay ong ba kin kila long ka wei ka do bat ka wei ka snam bat kin kinom ye syong ya sa syu bat ki kimi ki pa ba ubri un eno ya laki pa ki kimi ba kinom lucia ka kam yang kam sem jongki ngio i ba don ki briu na pedeng jongi ha la manong ki jaj benriu jongi ki ba habalai syong lok syong kha syaman ba kadon ka jing ya lucia na ki ba hayeng sem bat kum ta kalong ka ek ka bakta ya ka jing syong kurim jong ki wei ba ngim dei ban sya ba ki ba hayeng sem jongi kintu klar ya ka kambing kam sem khanang ban laj na ka jing ya pelaj san sieng te ka jing ya dei hi hapdeng arngut ai bakin ya penbet maki ya ka jing jong ki arngut laj no bakim la kita ki arngut ki sikurim kila ban yathu ki ba hayeng sem ban penbet ya ka jing bar ki jing ya sem jong ki tenamar kata kada ublay ukwa ba sisin hi ba ubriu bat ka briu kila syong kurim kidei ban mi yeng ba kumta kamlong ka babha ban yasa be haju namar bakala ban kata ya ka jing ya dei jong ki arngut te ublay ukwa ya kata ba kibriu kindon ya ka long yeng kolong sem maki arngut kinyo kata ka jing kemen ban penya yala ka jong ka jing ka sem te ka syong kha syaman hi ka dei hi ya ki bala rang ba kam dei ki bedang khna namar ki bedang khna kim patla ban sya ki jing ngan ong ki samla ki para samla ba wat ju syong lok tang haka namar ba pi syong shit namar ba ngi syong shit kasnam ban le ka ba wanra ki jing sngusi ya baro arliang ki long ying bat kumta hakmat jong blai namar ka ka ba penlong ya ka society ya ka imlang salang jingi dei kumno ngi long ngi im na ka yeng ka ba ngi wan bat kan wanra ya ka jing bha ya ka wairu kalong ying ondangi lalet ban syong kurim syaka ying kasem jong kibreu te kumta ka jingken tu jong ka bible kalong yengi hi ba nginlong ki ba yaine haka syong kha syaman namar kata ka daw u jisu haba u yakendo bat ki farisi kila keli u naka ka daw ba ubriu ula ban pelai ya ka tengah haka lenong ka bakat khandai no Matius u Jisu ula yatho iki breu yakini ki jiu kini ki farisi haba kila keli u ong hatu phimla pulemos ba ublay ula thau iki nadu ka ba menengkong ure u Jisu hi bala thau ya ubreu ba ka breu ure ma u bala ai ya ka jing syong kurim barak khot ka basan Matius khat khandai san ong ba un eno ya laki kimi ki pa na ka banta jong ka dapat nak bata jong u bakin ya long ka we ka do nyu i bau Jisu u yai ban biang ya kene ka ju ya ka bala kren ha ka Genesis kat khot ban riu ong ba kumta kin ya long arngut hendrai ka we kumta kim long show arngut hendrai ka we ka do namar kata ya ka bau bleu la penyeso tu ubriu wat penyakhlat ka Bible ka ong wat sya ba ubriu un penyakhlat ka jing syong kurim ladap pi arngut baro arngut piat menjur pia it warsya bawat ukpa ka kemi ki bahayeng sem ki kur ki jaj ban penia khalat namar kita ki ba penia khalat tengah ki dehi ki nong penia klim la ban ong namar ba haba la penia khalat ye kita ki arngut te ka ik ban jia hadin ba kin hab ban wat lok ki hab wan tengah he te kum ta kat ba maki kidang ye it lada kam don hi ka ba sniu hapdeng jengki sya yaki bakini syong tegumta ka jinghikai yaki kimiki kpa haba ki it sijur to ai ba kinya syong kinya sa rangkat te ka jingken tu yaki samla hero haswa ban ya syong tu pen itu ya ubriu lane ka briu sywa pinya syong ba ki kimiki kpa ki la ban itu la ulong lane kalong ni em ba kinya syong kinya sa rangkat khanang ba kalong ying long sem jongpi kan long ka babet ti kumno la ban penya klat san eng la ni la ban ya pelaj tengah
Jisu ong had khot ka pra u yathu haki Moses namar kadok nur unar jong pi ula sya ye pi ban pelaj no e ki tengah jong pi hanrei nadu ka ba menengkong kam sim lalong kumta. Jisu ong ba nadu ka ba menengkong bleu bu ya ka jeng song kurim ba amdei ban ya song klat. Weu briu ka wei ka briu. Amdei weu briu lane sangut sangut ki kentai. Namar kata ka kedeu yengi chapang Jisu kumunong lej kurim jengi. Bar kadon ka wei kanong lej kurim. Te hang ne ngi sngu tho ba Jisu ong ba wat nom ye pelaj tengah tina ka eka daw ba Musa susha dei namar ka jing baman jong ka dok not jong kibreu. Ulok ulak kilim. Lani kalok kala kilim. Te kumta kami ka daw ba kihap ban ye pelaj tengah. Te kata ka dei ka eka ba sngu si ba ublem kwa ban ye iya kini ban jia haki long ying kilong sem jengi kom ki Kristan. Namar ka ne ka kedeu yengi sya Jisu ka syong kha syoman jengi kumba ukris uit ya ka balang kum taru utengah balaka tengah ke ban ye it ban ye sa ban ye yeshong bandon kata ka jing it hapdeng jongki te mentangi poy ka singi ka baar bo ka jingkli ya kemen hane ka ai ka ni ka knowledge kurim ka ba habriu ka bangi syam how skill ka long ka ba khanreu Aku boleh sibun. Nang lek kurim kaba habriu. Nggak ban page na isakial nang kaba khanriu. Habang ni boleh kene ka lenong hi brak kue. Nyu I hang ne ba kene ka nang lek kurim kaba habriu kede Israel. Kajaj benriu Israel. Ngi kene kajaj benriu Israel kede kajaj benriu kaba po tam ba benengkong. Kabom pau perthei e. Reu bleu la jit kene ki barit tam. Ben kraw ya ka. Madro ben sum ben slek ru. Ben ba breu ben ping. Hang ne ha ka dikot ka ba khatsa ko ong mat ka nam ba briu jong pha kala lech chapreng ki jaj benriu baro bat na ba kalong ka bajanai da ka burom jong nga ka bangla bu halol jong pha ong try uple re nang la pej kel nong di khot ndu ka ba sau te te ngui ba kane ka jaj benriu Israel kalong ka baritam kadai ka briu ka ba kadai ka jaj benriu ka ba po tam re uple ula jitika bar ula pen kraw ya ka ba ukwa ba ka Israel kanong kata kabreu tak ba ublei ukwa ban ya syong kurim bar kene kabreu ka badai ka jaj ka benru Israel ni ublei la pen kraw hadu hadang ipe ka history ha kapol jong u David ha kapol jong u Solomon ba kibreu war kibreu ki banabar ki kwa ban ui hadu kanong kata ka Jerusalem kata kanong ba jong ki Israel kalong ka ba kraw du kata ka ba paunam syabro kuwi ka perthei kinun kam man let thama si kitang ka jing duai jong kitang ka ba ubleh ba donan kat barki kisu let thama kisu job lut ya kitma jong kan ka perthei aku por jong u David tingi ba ubleh la pen kraw shisha ya kane kabreu watla ngi ba ikun Israel kila sha elam che Egypt ban long brau de ubleh la khot ula jit ba kanong ta kuwe kata kaba special ha ublei ba ublei unik don rengkat tingi wat ha kajim jonga bat phiru milong kibreu ba jot ki batlot milong kibreu ki ba la jangai na ublei khot nga brepi bingnya ban shi manta hakta kajing tho sung krim jong khun ublei wow te ngoka ban plepat na khot ka ba khatsan hangnek ong hendrei phala shanya hala kajing ba breu bar phala le nuti namar la kanam bar phala thekno yala kajing le nuti ha uno bayat sejan kabalong kajong uta ting I kene kadai kajing kaba susi sha kaba nga bat phi ngidon ha kene kamenta bangi hapno ublei wayangi ka khot ka kya wayangi ka jingdon ka chem jingi paro ukur khu yangi ha ka chem ka jongi ndai ngiklet pat ya u bat ni ai ka buram sikwe ni klem ai ngo se ublei bat ni klem ai ka jing buram se ublei nomar ni sneu ba ni la hi dalade ni sneu ba kadai kabor lade om kabor ka jung ublei te tungin ken mau ba kai ka bangi don ngimlong ngilong tang kibre ka ba jot sudah ki bangi la hap ka pop ndrei ublei udang khot yangi bat ai bangin long ki bayai ne ha ublei bring long ai bangin long kita ki ba bhabru tam ba ublei ha ko gasngi un hap kapor ba kajing wan asin ka jung uni rong la mengi bat bingnya si mata ha kata kajing tho syung kurim ka jong u wow kablai sibon ya kemen piwan ra ya kene kelong ka ek bas ngutenat walangi long ki briu ki bapo
ngilalong ki briu ki bala jot ngilalong ki mrao hakapop henreu Chris la pelai luit yangi ban ai hangi dak ta ka jankup ka hok jung ukum baula khot ki briu jung uki Israel kum taru un panlong yangi hakamat ka khet ka jong blai kenjai ngi poek singi ka balai phila ban hitho ingi ispang kata ka tengah ka baklim ka jong u Hosea bat kumno kane ka ai ka jing hikai yangi sapang ka jing dai jungi baru blai le sibun ngila poek singa balai ka tengah nuti jong Hosea hakane ka kuatar bala dabro kren pang ke jing jong Hosea namar hak jing ke jong Hosea ka long sha ka bangim lak ban perkat ngim lak ban mudur kumno u Yashem kumno usngo kumta mentaro habangi ya kren pang ke jing dei ha ka longi ngosem tengah ba tengah kawan rak ro ke jing ke jing Yashem ke jong Hosea ke jing karpat jong u blai ya unong tu lupa Hosea ka lak ban long ka wei na ki kam ki ba pelatam ya ki bala ai ha uno syakri jong u syong kurim ya kanukti ke bala wan na utrai da ka balek khnang henry u blai u penon kam u Hosea ban yarap yang i ban suthu na kanuk sa jong u hi ya ka jing pang not na ka daw ka pop jong u khun ben reu kata kabangi de ban suthu ba u blai u kwa ya ki breu barok bakin suthu kumno ba u shem kumno u sngo ya ki khun Israel haba ki klim haba ki le ki pop u kwa lengba ka jim ka jong Hosea tengin ya pha ngin ya pe ro ka kata kanukti ka ba kraw ka jing kli hane ka jing kli ki bangi la ban shem ka jing le nuti balapan pau hane jing pan pau khat nhiều kalau nong ka dukot ka banengkong bat baan ngi i ka nuti bakraw te lawan uwe na kita ki nyau angel ki ba ladon kita ki nyau pliang bodula kren bat nga uda ong to ale shine ngan pen i hame ya ka jing pen ram ya kata ka nuti ka bakraw ka ba shong halor shibun ki bat kita ki sim jong ka khando ki la klim si bat lapen buat ya kita ki ba shong hak khando da ka wan kata ka jing klim si jong ka jing klim si kana ngi la ban yo i ro ka jing mane blai thau jong ki khun Israel ya ka bakim kim pe chu yo blai ubala wanra ya ki hanrei ki yo i ya ki we ki nong yalam ki ba mane blai thau ki wei kiri hoi da ka ba pe itu ki but ya ki bat kum juru kita ki ba mane blai thau ki pen buat ya ki ki pen long kum ba ai ki ka jing mot ba ublei deire ublei uta uba shisha hanrei ki te ki ba ki thau de ki blei ki bala ban ai bor ki kata ka jing klim kata kanuti ka bakraw ka jing hikai ka bangi la ban yo kum ki balang jong ublei bat ki hun ki khun ki jong ublei ha ka jing im ka jing thu khana jong Hosea ka dei ba ka jing klim si hi kam long ka ba sobha khmat jong ublei om tang ha ka long ying long sem hanrei kham tam ha khmat jong ublei da ka ba mane ki we ki blei kata ka jing hikai ka bangi la ban yo na ka jing Yashem ka jong Hosea ka jing im ka jong u kine ki rukom nga kwa ban pule ka we ka jing kli ha sharum ki rukom menta ki si ba kano ka balang wat ka jong hi kala ban suntut ha ka jing klim si ba kan jamin sim la ban suntut ngim teng ngim la ban ngim so thu bangi ngila don ha kata ka jing klim si ba kan jamin sim kata ka jing klim si ba kan jamin sim kala ban nong ha ki babun ki banta ka jing bom long hok ka jing bom yai ne ha ka jing nget bat kham tam ka bala pan pau ha ne ka jing klim da ka ba mani blei thau ye ki we te ke pat kata ka bangi ngim so thu bangi la suntut hi ngila don hi kata ka jing klim si yo ba ka deiru ya kita ki tiar ki bangi don kita ki bangi pe da ka bangi pen lut por tam ha ka to ka jing le ka jongi kham tam ban pen lut por ha ka ban mani ban duai ban pe ban pule ka tin ka jong ublei da ka bangi pen lut por kham tam ha ki mobile le ne ki tiar ki bangi don la long kum bangi mane ki to ki tiar kum juru ha ki ne ki si ki ba menta ni pe ki to ki breu ki ba paunam bat bangi bu ki kum kham kraw ban yu blei hi ni pe ki kum ba kita ki ba ai min sim kita ki ba ai boring ni hanrei am de kum ta ublei hi ulong ublei ba kraw
ublei ubathau ngi ublei ubaklan bore baro kata kabangi dei ban husiar bhakum ki para bangit bangim dei ban pulut por tam ban ya ke ban pulut por sibun hau try ngi dei ban pulut por sibun hau try ban kini ki Kumlay sibon kanjai kini kamat phiwan ra ka kten jomblay kai tho ingi hau Jacob sau kalong ka basau baka jing klim hi kare ka jing lok bat kani perthai lada ubriu ka briu lani kit khot balang lani iwai pe welingi ki kristan ki badon ka jing lok bat ka perthai kata ka dei ka jing klim tang ba ngimani lani ki ba mani blai thau kum ki wai ki bam tip yo blai re ka jing lok bat ka jing dei jongi bar perthai ka dei ka jing klim ahmad jomblay tingi dei ban sing tho i kane mentang ki poek singi ka ba sau ka crunch phang ka jingshong kurim jong Isak kwa ban klia ya kemen ka ba kumno ka priu ka ba Abraham ukwa yo khon jo Isak ban shong kurim Habangi pai ka Genesis kalong ka ba arphusau ngui hangne ka kren ka kumno u Abraham ukwa yo Isak bon sim ka tengah ya kapaning ko u Abraham berkat om de ya ka jinglong do ka jong de ya ka jinglong ka mensim ka jong kwa ya syakri jong bo sim ka tengah na kita kikana nait ki badan hajan jong de kwa ya ibne chakam cha jingai sekibriu ka jong Abraham hi wan sim ka tengah ya banlong ka de ba ka de na ka ju ka jaj benriu na ka ju ka jinget kanang ba Isak unom don kano ka jing ya kajia hadin habut marleng ba ka jing mane blairu ka pher Abraham ti lupa ka jing long ka jong Isak ada sim da ka breu da ki kana night ki unsa shailam bakla ndai la da sim da ki breu ki bre ka jinge ka jong jong Isak ru kan salong ka baskem ngi iru ba long ka breu ta ka breu ka ba bit nam ta jong kalong ka breu ka ba sebun hakpor ba une syakri ule juat ula dua nam play pa enga kata ka breu ba hada kalawan bantong ngan pan naka baru hakajing dua jong ba ukwa ba ya ki ujung uruk ban un ai teh ba kanai ka Rebeka kan wan kumba ula duai entahi ka jia tingi kanai ka Rebeka kalong ka breu ka ba sebun kalong ru ka breu ka ba babit banlong ya Isak balong ka tengah ya Isak bagini imlang nginya salang hakaje im ka jongki teng yu wat ngiru kumki para samla ki bedang pombat chong kurim ngidei banwat ubreu na ka breu yangi na ka ju ka jinget ka jongi kenang baha din habut nginam don ka nang jeng ja ka pe haka jinget jongi ya ublai dan tengi perkhat ba ngin sapen kelai ki nre kamlong ka basuk nadu ka basdang ngidei ban jit ha ba udai ubreu uba ichi shangi long breu ba iki ublai kamtam bat kumjuru ba la udai ne am na ka jinget ka jongi kenang ba kaluying plong sem ka jongi hadin habut kanlong ka ba pendon burom ya ublai amen thank you kublai sibon ya kemen sngutnat ya kene ka story jong ka Rebeka but ka ka ba Eliasar syakri jong le ka ba phiwan ra kalong ba uduai swabingin wat ya ubreu lani ka breu ngidei ban duai ngam tip kanungut na pleng jingi kisamla ki bala juduai nam ta iba ingin saya syong ita life partner jingi te nyo ka jinglong ba bha jong ka Rebeka kalong ka ba bit ya Isak bani syong namar Abraham perkhat ya ukhon ju ya kalawai ju namar ukhon jong udai utau khon jong ka jingkular banyo kenti ya kata kari tim nam ngilong kita ki khon jong ka jingkular jong blai hangi la ya kata spa bakan zaman sem ka ba ngirayo pateng na ki pa temen jingi ka jinget bani sam skiwai tiladangi sim na ki nongwai da ki bamdai na ka jo ka jinget kala elam bakala yangi ban ngi tlot ka jinget ngi jingai no blai ngi jingai na ka balang ar korin riu khasau ka bible ka ong wanom yakil lengkor lembat ki bamnget kumba ka jing shai kam don bentabat ka jing dom kum taro kumno ki banget bat ki bamnget kin yakil lengkor lang haba kren spang ka jing ki lengkor ki norep ki pedon kam ya ka lengkor nam taban bu haka rendang jing ki masi kita ki ban lor ni ki merat tila da kitu ki art ngut art teli tu ki merat lani kitu sijur
kim ya rengkat kata kabor kum nu ikla bantan ya ketuk lengkor kamut lada ubriu la ni kabriu kim ya long rengkat kata kabor ha ka jinget jingki lada uwei tulot uwei ka klan kalong ka wisdom beki ban yakit ya kata lengkor ti baro arngut kide ban long ki ba klan beki la ban kit ya kata lengkor ti mentang ki poi singi ka ba khadu singi pesan ka jing kelia iba kenjai ka ngioi ha singi kepesan ka don ka jing bishar ya ka nuti but ka di ka banjia hadin jong ka jing bishar ya ka ni ka nuti si basan ba kadai labishar ya kanuti ngan su kran bit ya ka ba phi la ai te ngi ha ka jing pen pau khat khandai kalanong ka khot ka ba nang kong du khandai la da phi pule la yo atli ki jing ja ne ya labishar ya kanuti ka jing gut jong kanuti bat ka jing shong kurim u chris bat kanong let kurim jong kumno ba kine ki ki je shisha bat ki pen aku ban kran ba ngaku ban ya sam ya ka jing pen ka jong kane ka kine ki khot ya ka jing long hok bat ka jing jong uble ka jing long hok ka jong uble da lada phi pule ha khot ka ba upen da ka ba bishar hok ya ka nuti ba kraw bat da ka ba penti kana ba ya ka pop an sawang no kum juro ka jing jong pen ro ba shi ka dai ya ki bayai ne ha ka jing ya kita ki ba bu ya ka krin ka jong uble ya kata ka balang ka bala jet da uble ya kita ki bro ki ba yai ne bat jing pen pau puai ka lenong ka khot ka ba nang kong do saw ka jing mudur jong ka jing shong kurim hang ne ka mut ayu kuba pila ong ba hadin kata ka jing bishar ka nuti kan wan ka ka jing shong kurim ka jong kata ka nong let kurim ka de ka badai ka balang but chris ka nong let kurim hoi but chris te ka LNGY ka crunch phang ka jing ya shong kurim ka jing shong kurim ka jing ya so na ka benta ka jing ka long ka da ka jing ya so apeng chris but ka balang jong ka de ka long ka da ka ba ya so apeng chris but ka balang ka jong kata ka ba kibu ekitin ke jong uble kamen sim ka ba chris upen pau sha ka balang ka long kamen sim ka ba utanga bat ka tanga ki dei ban pen pau iwe pe iwe ha ka jing ke jong yu kum chu kwa ban pule ka ba kalan ka ba khadu ka ba ong chris ulamat ya ka jing sausi ka ba omla ban mudur kat ba ka jaj ban riu kala kan ta ya bat kala ai ka jing ka ba dei jong sha ki we pat ki ble but what la ka taru wat ha kata ka poru ula IT la de na ka benta jongi da ka basiu hala de ki jing bom hok ki jing klem si jongi khrang ba ladangi kala ka bamut bat phai no naki ngin yo ya ka jing kula jong ka jing imbom jukut kumbala tho ha nang kong petros ro ka de khot ka ba kalonong ka banang kong ka de khot ka ba khat phra kat khandai ba tang ka snam ba ko do ju jisu ka pala ban sus pa angi daki be daki tiar daki jing siar ka rupa hoi daki siar daki rupa netang daga snam ka jong jisu krisi ka balaban ai ngi kata ka jing ka babam jukut bat uble ru ukular ba ha kata kapor ba don shu kata ka jing yam don shu ka jing pang bat ka jing yap ru kunju kata ka jing kular ka ba uble ru ukular ngi ladangi yai ne bat ngi yai bu ektin ka jong uble ngi kablai shibon kanjai angi la yo sngew chpang kini ki jing shong kurim ha ka bible ki don ki long yeng ki ba yaj bai ki don ki long yeng ki bai kendo ki jing pam sngew tenat ka kam klim ha ka shong kha shoman ba kum ngi i ba kum no kani ka krew yingi shau jesus christ ka jing adai jingi baru blai ka hapdang ka jing adai jong tengah berkatengah but menta la khot yingi wei pe wei shakata ka jing khawai shong kurim jong khon lang prot wei unong lai kurim ka wei kanong lai kurim ni idon shibun ki kan hun ha ka prathai hanrei kano ka badai ka jong hanrei dei tama batip ka ba kumno ka dei ka jong ka dei ka ta ka ba le ka ba sumar ki hukum ki jong blai ka ba yai ne haru ka ba kut kumba ulok udai ban yada ya kalok ukrisru uyada ya la ka jong ka balang bar kita ki nong shun ha ka ba khadu ublai unsa pinstam ki
te ubleun sa penjot kita ki basun ya kabalang ka jung ta kanolek kurim ka jung ya ka bawla thir la siudor daga snam jung daga spa jung ka beneng ka ba ula ino ya ka beneng banwan cha ka perthai kum ta khot ingi menta bangin pen khre nam ta ka jing khwai shung kurim ka jung bangin long ni em kita ki bala kloi menta nam ta kata ka jing khwai ka jung khol na brad te kublai sibon ni pi baro ki ba pet ki ba ngap bat ki noi si menta ya kemen lawan nyelam ni ka jing duai pen wai Tingin duai. Au blay ko pa jeng bah nang. Ko blay sibon at try ba miladon kar par ngi hak ni kapor kar bangi sam kitin ka jong me. Ni da ingu at try namar one ka por ka ba ngi la bnya sam hikitin ka jong me shiki way. Ma duai try anta ki to ki ba pej yarap me try ki bat pas thui aki ro kumju kenapa at try ki nang la ban sem me ta ka jing ich ka jong me yaki. Ko blay sibon at try ba miladon kar par ngi nado pakdang jong na jing record ka jing hadu menta don kar ba try barngi kar ba kinang sam na kapor se kapor ma berklat try kapop kiba ngele plat ka jim ka jungi ikne borong ro ak tan Jesus jingi amen amen